Ka kitab jing penpau kalenong ka ba arpho bat ngalay iyo angel ba uwan hiyar na beneng ubadan utaw shabi kata kaliulong ba klem trai ba u kinjri ba kraw ha gakti jongu ula kem ya utaw yak jakor ya utaw beseng ba temen ubalong ksuoj baru soitan baru la khom ya u shi hajar snem baru la bread ya u syakata kaliulong ba klem trai ba ula set ya ka Ola shon sharp yaka halor jongu knang ba unum yo syukor syu yaki kenja benriu tak andala pendep ya kata kashi hajar snem ti hadin kata ken kadai ban pelaj no ya u shipor bat ngalayo i yaki ket bat don ki bala shong halor jongki bat la ai ka jing bishar haki bat ngalay i yaki mensim jong kita yaki bala krai kle nakabanta kata ka jing pla ya u jisu bat nakabanta ka ktinu belai Bat jar ki bam shimla ya mani dem ya utaw merat klaw lemne ya ka dor jongu bat kim shimla pediang ya ka dak halor ka shilang mat jongki ba halor ka kti jongki ti kila im bat kila sinshar lem baru kris shi hajar snem handai kita ki basa na kita ki bayap kim shimla impat tat ondala pendep ya ka shi hajar snem kani kalong ka jingmi ipat ka beningkong uba suk ubat uba khot long uta ubadon ka benta ha kata ka jing mi ipat ka baningkong halor kini kata ka jing yap ka baar kam don borshu henry kin long ki lingdo jong blai pat jong kris pat kin ya sunshar lembat u shi hajar snem te ondala pendep ya kata ka shi hajar snem on penlaj no ya uta u soitan na ka benti jong u bat on let bi no ban syukur ya kita ki kenja benriu ki baha kita ki saudong ka pertai ya u gog bat u magog ban penya senglang ya ki syakata ka thma ka jing khen jong kita kalong kumu siap ka duriau bat kila ya let ki halor ka penkiang ka khendau bat kila ya ker tawyar ya ka jaka shong dara kita ki ru khut bat ya ka nong ba ya ka bala iet tika ding kalawan hiyar na ublay na beneng bat kala bamdu yaki te yaw to soitan ubo syukor kila bread ken syakata kapung gading badu kendok hakabaki donru utaw mrat klaw badu utaw nong itu lupa balam ler bat on pen kordit yaki mensengi bat menmiet syaki bam jukut ki bam jukut bat ngalayo i yaka ket bali bakraw bat yuta ubo syong halor jongka nakhmat jong uba ka khandau bat ka beneng kilia pet no te ya ka jaka om shim la shem shu yaki bat ngalayo i yaki bayam ki barit bat ki bakraw bagi dayeng hakmat kata ka ket bat la plate yaki kitab bat la plate ya ka wai pat ka kitab nakmat jong uba ka beneng nakmat jong uba ka beneng bat nakmat jong uba ka beneng nakmat jong uba ka khendeu bat ka beneng kelia phet no te ya ka jaka om shim la shem shu yaki bat ngalai i yaki bayap ki baret bat ki bakraw bakidi yeng hakmat kata ka khet bat la plate yaki kitab bat la plate ya ka wai pat ka kitab ka balong ka kitab ka jingem te la bishari kita ki bayap na kita ki eru yaki ba latho ha ki kitab kat bakum ki jing le jongki tika duriau kala IT no ya ki bayap ki bala don haga bat ka jing yap bat ka hades kila IT no ya kita ki bayap ki bala don haki tila bishar ya uway paro kat bakum ki jing le jongki bat ya ka jing yap bat ka hades la bread sya kata ka pung gading kani kalong kata ka jing yap ka baar kata ka pung gading gen tejar ya uba om shim la shem bala tho a kata ka kitab ka jingem la bread ya u syakata ka pung gading